मैसेज आया है कि ये ऐप डाउनलोड करके इन्वेस्ट कर लो, रातों रात शेयर के भाव डबल हो जाएंगे। कर लो डाउनलोड, अगर पैसे से हाथ धोना हो तो। डॉक्टर रोगी कुमार, MBBS हूँ, MURKH नहीं हूँ। याद रहे, UPI कहता है अगर कोई आसान कमाई का लालच दे तो कहो मैं मूर्ख नहीं हूँ। Para riba iet, nga ay kublay pibaro. Hagani ka ayom liur ki jingja basngosi agamariang kila tunjo yagajat benrio jongi. Hagini ki khendiat tayo balalet, ngila sakhi yagajing penjat ke bajurba, namar ke jing shlay bat ki jing tuwa khendo. Ki yeng ki sem kila syapen pra, ki lengkha kila syak taplub hako ki long yeng baro kila syapen kan ria ajaka. Ki ki baklan kila rong no ki jing kieng, kila penjulor ki surok, bat kila bu ki jing ma ki jing ki babon. Kini gijing ja kilawan ra gijing sngosi ye iwei pe iwei inong India. Ka jing sngosi jang kitigi long yeng ke bladu no ke baiet bathon. Kalalong ka jing sngosi ke ba ngi baro ngi lamat lang. Hangno ba ka jing e kawan ki brio jong ke NDRF bat SDRF ki wei ki bor pahara bat ki wei ki bamla banyo la trish tom klem sange miet labat sngi ban pelat iki brio. Kibriyo ki baslur jongi ki lapendan kamru ya ki kor ki bor, kum ki thermal camera, ki live detector, ki ksau balak ban chusma, bat ki drone ki bapet ngor. Ya ki ne baro lapendan kam ban penstet ya ki kam pelat im. Lapen poi ki tiar jingerap de ki helikopter, balapen kit de ki lingsun ya ki bamensau. Hagini ki por jong ka jingsha penjulor, ki sipai jongi ki lawan syakmat kum kinong pen im. Kibriyo nakathan, kinong tray mons ngobha ke imlang salang ki doktor bat ki bor sensyar baro kila persangkat bala akan ke por jong ke jing e ngapen pau ke jing sngongu ke bakrau ya iwei pe iwei nong shong shnong iba akan ke por ke ba e ilabo e ke jing long brio halor ki e baro para nong shong shnong ba ye hapadeng ke jing sha penjular ha ke jing shlai bat uslap ubajur ka jamu bat Kashmir ru kelayo ya arteli ki maujam ki bagerpang bha. Kini kim shim la kring than ya gejing perkhat jeng ki pat ba. Henry onda pli osngo shapang jengki ngatikna bapin sngo kmen. Ha pulwama ha kawai ka madan yel akai. Ki breu kle lumlang ban sakhi ya gejing ja ka bapla. Ka jingil akai cricket min miet bat min sngi ka bening kong e ka belepen long ha pulwama. Ka ka bamunchwa ka long ka bamla. Menta kala kelalong kajing shisha. Katba kajat benrio jengi kanang kela. Kani kajingil akai ke di shisha kata ka benta jong ka Royal Premier League. Haga baki kenhun baper na jamu bat Kashmir ki yakhun. Kajinglet pet ki hajar ngut ki brio kamtam ki samla. Ya kajingil akai cricket hapo ki jing thaba hapul wama haka pormen miet. Ka long shisha ka bapla. Paralog kajingil akai ka baar ka balakring kadeka Khelo India Water Sports Festival ka benengkong e jengkari ka balapenlong ha ka Dal Lake ka bapau nam ha Srinagar. Hoot omla bandan ka jaka ka ba kham kerpang ban penlong yakum kanie ka jingrakhe. Ka thong jong ka lumpong yel akai ka long ban kenteu bat penpriang ya ki jingel akai ha ha Jammu bat Kashmir. Palat pras pangut kinong yel akai na kalengkari India kali shim benta kani ka lumpong. Kinungil akai kentai kim shim laduna. Ka jingi shim benta jongki kala jani rengkat bat kishan rang. Nga ai kublai ya baro kinungil akai kibele shim benta kani ka lumpong. Ka jing ai kublai kerpang ya ka Madhya Pradesh ka balakur bon e kitakma bot sa ka Haryana bat ka Odisha. Nga sngongo da ka donot baro ya ka jing pediang sngovha balapen i da ka sarkar Jammu bat Kashmir bat kibrio jongka. Paralok Banya sam ya kejing syam na kene lumpung ngel akai bat pibaro. Ngala perkhat banya kran bat arngut kinong ngel akai kibele syam bentah haka.
Iwe ni kini idei i Rashmita Sahu na Odisha, but iwe par idei i Mohsin Ali na Srinagar. Ngalaai kublai i Rashmita na kabenta ka jingjob jong i hakal yang ka sports, ilaong kublai shibon. Ngalaong i Rashmita bakinong sngap jong i, kikwa bahaban tip syapang jong i, bat ka jingyat lenti jong i haga jingil akai sports. Ngalaong ba mangaru ngakwa bahaban tip. I Rashmita Sahu iliyatho ba idei na Odisha, bat ile akai King Leang Kanu. Ila sedang ya kejingyat lenti jong i hakakam sports, hagas nam arajar kat nyo. Hakaba ile akai canoeing. Naduk kata kapor, ile shimbenta hakakerdan ile akai hakari, kentop haka national championships, bat ka national games. Syuk-syuk iliyatho bila job saupui teli kita kema. Kata kat lai teli kita kema ksiar, kat sau teli kita kema rupa, bat kat sau teli kita kema renong. Ngalakali kumno ila sedang bandon ya ka jings ngo tenat haka sports. Ngalakali mano bala ai mensiam i nengkong ban siam ya kani. Ngalakali hatu la don na mano haka long yeng jong i bala jedan benta haki kamela kai sports. Ilong Nakashnong ba iwan judan kal babe shiki kamela kai sports. Haka wigasngi kaladon gajingya King Leang kabalaja haka wa kabadan hajan. Ilalet syata tang banjingi rengkat bat ki parlok jong i. Kat bakidangnya jingi, kawai kaliang kanu kayak kalayat najan. Impat tip i syapang jongka hakata kapor. Kumta ila keli parlok jong i, kai kania. I parlok jong i liatho, baha jagat pur kadan ka Sai Sports Center haka baki hikaya kum kini gijingel akai. Bat ba itai parlok itmu ban let syata. Ila syam bakalong kabasngo tenat shibon. Imtip ru ka kata kejingel akai. Tang bani i ki kena ke bele akai ha ko bat i King Leang. Bat kala pensno tenat ya i. Kumta ilaong ya itai parlok. Ngaru ngakwa ban let. Tetho kumno ngalak ban penyaso bat kata kajaka ba ai jing hikai. Itai parlok ilaong tolet chata bat ya keren bat ki. Hakatahi kesngi ila let pai shalayeng bat ilaong ya ukpa. Papa, ngakwa ban let ngakwa ban rung hakane ka center. Ukpa jeng i ula menjur bad ula yalam ya i syata. Hakata kapor, syamladan ki trial. Nregi coach ke liat ho, baya ki trial laju penlong hau benai rempang ne leber. Kilaong ya i ban wan biang hakata kapor. Kumta ila wan pai hakapor badan ka trial, bad kumta ka jingya lenti jeng i kala sedang. Ngalakali Rashmita, kumno kalong ka jing syam shimet jeng i haka Khelo India Water Sports Festival kabalalong ha Kashmir. Ngalakali hato kani kadai kasian ka benengkong ba iwan jengo ka Kashmir. I Rashmita ilaong bakadai kasian ka benengkong ya i ha Kashmir. Lapenlong hangto ya kalumpung ela kai Khelo India Water Sports ka benengkong Ili shimbenta haki arteli ka jingela kai. Ka jingya kun marway ba arspa meter. Bat kajingnya kon arngut basan spa meter. Ila job ikitak maksiar habaroar. Ngalai kublai ya i na kebenta kini kijing job. Ngalakali banalor kijingil akai ki kijing sngo tenat jeng ipat. I Rashmita ilong banalor kijingil akai isngo tenat shisha ban mare. Man ba ilet yeng hakapor syuti ipenti kena ban mare hakamadan barim jeng i. Kadai kejuk kamadan hakaba ila junang kendiat ya ke football shisian. Kumta man kapor bi ilet chata, ilet shibun kijing mare, bat ile akai ru kendiat ke football. Ngalong baka mut baka jingil akai keladon haki tit senam jong i, ilaong hooj. Nado kelas 1 hado kelas 10, man la kapor bi ia shim benta hakanu-kanu kejingya koop haskul, ijuan nengkong, ila julong inong job. Ngalayo banya keren ru bad Mohsin Ali. Ngalai kublai yu bad ngalakerku kerdok na gebenta kalawai bapernai. Ulaong kublai shibun. Ngalaong yu Mohsin bo udai sya uban nengkong ban job katak maksiar haka Khelo India Water Sports Festival. Ya kabla penelong ya ka haka sien ka benengkong Ngalakeli kumno usngo. Mohsin ulaong bo udap da kejingkemen bakrau. Banjob kata kemaksiar haka Khelo India ka benengkong balong ha Kashmir kalong shisha ka bakerpang. Ngalakali ayu ki breu ki ong syapang kani.
ulong ba barok ke kran syapang kanie kayeng barok ka wei kadap da ka jing kemen ngala keliru syapang ka jing sngo ka skul jung u mosen ulong ba barok ha skul jung u ki sngo kemen barok ha Kashmir ki ong pidei inong job tak maksiar tinggal ong ba ula pau nam bha menta ulong hooj ngalakali kumno ula sedang don ke jing sngo tenat ha ge jingel akai ha bat ke ge jing mentoy ka ba uyo naka mosen ali ulong ba ka por budang khana ujupet kai ki lieng ki bayat chashiliang ka dal lek ukpa jung ula kli phikwa ban persang ya kane mosen ulong hooj ngakwa nangta ulalet sha ka jakai le kai ha ka ba ka madam bilquis kalahikai yaki ngalong bagi beliau na keleng ki jaka kilawan syata na kebenta kani ke jingel akai ka beningkong bat kataru haga dal lek Hasrinagar haga jingbon kinong yishim benta bat kinong wanjngo na keleng kari India ngalakeli kumno kinong shongshnong kisngo yakani mosen ali ulong babaro kele sngo kemen shibon ki beliau ki yai ong bakalong kum gata ka jaka ka baphala ki jingdan kam hangni kilong ki babha shisha bat baro syapang ka khelo India kilong ki babha shibun ngalakeli la ujulet ne am shabar ka Kashmir banel akai mosen ali ula jubab ba ula julet cha Bhopal Goa Kerala bat Himachal Pradesh ngalong yu bole yi ya ke India baro ka wei mosen ula kubur ngalong ba ka jingbon kinong el akai ki blayalum hangta hato ula yo parlok thamai mosen ali ulia tho bulayo shibon ki parlok rengkat kilelet jingo kai hangta haka dal lek ka lal chok bat kiwe ki jaka kilalet jingo ru ya ka Pahalgam ngalaong bangalai baka sab ilakai ha Jammu bat Kashmir kalong shisha ka baphala mosen ali ulong hooj ngalaong bagi samla jang ka Jammu bat Kashmir kidan ka sab ban penlong ya kari ka basngo sarong bat mau uladep pen ya kata mosen ali ulong baka dai ke jing ang nuat jong ban yo khur takma hak Olympics kata ka de ka thong ba kong san jong ngalaong baka ta kalong ka baphala ngala aimen siam ba unnang ya khun mosen ali ulong baka ta ka de ke jing pho snio jong ka jing ang nuat jong kalong ban yo ka takma Olympic ban yo sngo ka jing rwai lakari jong ka India bala pensawa namar jong kata kalong ka bau ang nuat shisha ngalaong baka basngap yu ka penkhi shisha yanga ukhon jaga long yeng nong bala batrishitom uba pho snio ki jing pho snio ki bahe kum kini kane ka peni baka rijengi kadan hakalenti baniat jingai mosen ali ulong baka rijengi kan kio chaprang shibon ulong bagi sngungu shibon ya ka sarkar India ka bala penlong ya ka khelo India hangto hakasian ka beningkong ha Kashmir ngalaong bangati kana bakata kladai ban pendap ke skul jung da jing sngo sarong bat ke jing le kemen rukum jo mosen ali ulaya hap ya kata ngalaong bang sngo tenat shisha bane keren bat ngalapha ai kuble kerpang ya ukpa jung namar watlau ya ke jing jong nong belasngi ulatay ya ke jing jong ukhon da ke jing atilut ngalaong bo mosen ru klem da shim sting ya ki ktien jong ukpa ula trishitom da ka jing ai tilot hado shiphousnem kani ka long jing ai mensiam ka bakraw ya iwei pe iwei inong yel akai ngala ai khubleiru yu coach jong ubla trishitom hado kata ban pentebet yu ngala kerkhu kerdo ban ai khublei ya uni usamla ko parari ba iet jonga ngati kena ba pili osngo shapang ka UPSC kani ka commission ka penlong ya ka weni ki examen ka ba tam hakari ka examen civil service ngi baro bonsian ngilas ngap iki kentian ai mensiam jang ki bawan hakmat ha ka examen civil service kini ki samla bonsian ki mat ki jing kiyo ka jaka jang ki hakmat ha ka ni ki jing shakri lengba ka jing treshitom ka bapura henrei parlok kadan saka wei pat ka jing shisha jang ka examen UPSC dagi hajar ngut ki kertong ki long ki bala markat jo bat ke jing tristom jong ki kamduna nrei da ke jing pher ki baret kimla bandrung shaka thop jong ki basha jiat kini ki kertong nangta ki hab ban pen khre thamai ya ki wei pat ki examen
ke basyem ya ke por bat ke pisah jongki. Ban kershan ya kum kini ki samla ke badan sap, mentala thau ke rensan digital ke bathamai, bat la ai kerteng ya ka Pratibha Setu. Halor ka Pratibha Setu, lalu mik jingtip jongki tu ki kertong, ki bala pendep ya man la ki kerdan jongki eksamen baper jongka UPSC. Nrei ki bam syem la rung satya ha ka thup kerteng jongki basya ajiat. Kani ke portal menta ka don ya ka jaka bo jingtip jong palat shipau hajar ngut ki samla ki badan sap kum kini. Dan ki bapen krek na ka benta ka civil service, dan ki ba angnut bandrung syakakam engineer, dan ki bala pendep ya man la ka kerdan jong ka eksamen medical, nrei ki bala do no ha ka sinjam ka bakat do. Menta ya ki jingtip ba benia jong baro kum kini ki kertong, la ban yo na ka Pratibha Setu portal. Lengba kani ke portal ki company Shimet ki la ban yo ki jingtip jong kini ki samla pulih ki bastart bat ban aikam ya ki. Paralok ki jingmi na kani ki jingtmu ki la sedang ban pau. Da ki spangut ki kertong ki la yo akam da ka jingyarap jong kani ke portal. Ki samla ki balado ya ka kabu jong ki kam menshwa menta ki la ya chakmat da ka jingshania ka bathamai. Ko parari ba iet jonga. Menta ke jingkmi jeng ke perthai barok ke wei kalong syakari India. Ke perthai ke pet benia ke jingla ke bakrau ke bala bure hapo ke rijongi. Ngakwa benia sambat pi ya ke jingja ke bapen sengau tenat ke bayadai bat kani. Barok pi tip bahagi ni gisngi ki podcast kilong ki bapau nambha. Ki beriau ki sngap bat ki pet ki podcast ki bayadai bagi subjek boper. Dangshen ngaru ngeladan bentah hakikat tu kat ni podcast. Kawai nakum gini ki podcast kalalong bat Lex Friedman, bapau nam ha keperthai. Hakata ke podcast le keren ya ki babon ki phang. Bat ki breu hakeleng keperthai kilas ngap yaka. Ha kejinge keren jongi ngala jarang khat ban kedau ya kawai ka phang. Wei unong ilakai na Germany ula yo snow ya kata ke podcast. Bat ke jingmut jongu kalapai syakatahi ka phang. Ula snow ke jingya dai ke bejeliau hado kata-kata bad ula penlong ya ke jingwat benia halor jengka. Bad nang tau le kendo ya ke Indian Embassy ha Germany. Ula tho wat ya ke shiti ban penpau ke jingkwa jungu ban penia so bat ke ri India halor katahi kapang. Menta pila ban snow lengo. Ke ai kata ke ba Modi ula ong ha kata ke podcast ke ba penslori we unong ilakai football na Germany. Ke ai kapang ke ba kilaya keren. Tongan penken mau ya pi. Hakata ke podcast kum ke jubab ke wei ni jingkeli ngala keren chapang ke wei ke shnong ha Shadol ha Madhya Pradesh. Haka bakadan ke jing sngo tenat ke bapla ya ke football. Haka jing shisha Arsenal menshwa ngalalit jingo ya ke Shadol bat ngalai kendo ikinong ilakai football hangta. Bat hakata ke podcast ngala jarang khat ban keren chapang kitu kinong ilakai football ka Shadol. Dai ke nehi ke jingkan tho ke bala kring ya ke jingmut jing perkat jong unong ilakai football bat coach jong dari Germany. Udia temar Bayersdorfer. Ke jing im jing unong ilakai football samla ke Shadol kala pensngo tenat bat ai mensim shibon yu. Hooj omdan bala ban mudur bagi unong ilakai football bat tebet jong ke Shadol ha ke wei ke sengikin kring ya ke jing perkat jong ki breu naki wei pat kiri. Menta uniu coach na Germany ula terwa ban ai jinghikai yaki katto kanengut kinong ilakai ha kawai ka football academy ha Germany. Hadian kane ke sarkar Madhya Pradesh ru kalayo bani kendo yu. Shen katto kanengut ki parlok samla jengi na Shadol kenet cha Germany bani jinghikai. Na sngo kemen ru shibun bani I kumno ke jing sngo tenat eka football kanang Kiostat ha kari India. Ngaku aban kentu ya baro kinong iet football. Man bapiyo ya kalat. Let jingo ya ke Shadol bat saki najan ya ke jingkala ha ke jingil akai ka baja hangto. Para riba iet. Ka jingtip syapang Ujitendra Singh Rathore na surat. Kan pendap ya ke donut jengi da ke jingkemen bat ke jing sngo sarong. Ujitendra Singh Rathore utrai kumunong ap pahara. Hendrai ke jing trai ke bapla ke baula syem, kalong ke jing ai mensiam ke bakrau, ya iwei pe iwei i riu i ri. Ha ki katukan igi senam balalit no,
ulalum jing tip syapang baro aksipai baslur ki bala IT lagi jing ha ka jing syakri ya ka mei India. Menta udan ki jing tho syapang ki hajar ngot ki martyr ki bakum kita. Naduk ka thmaba banengkong kat haduk menta. Udan ru ki hajar terligi dor jong ki nigeri uslur. Sisien ki kentien jong wei ukpa jong martyr ki lakta bhai ka donot jong u. Utau ukpa ulong tekan longkum no wala da ukon jong ulalej. Hato kari kam long ka basngan. Kini ki kentien ki bajem ndri ki bajeliau kila pendap yu Jitendra Singh daga mensim idri bamla ban pendem. Menta udang ye kendo bat ki babon ki long yeng jong ki martyr. Ulalum wat eka kendo ne ki kejat jong kumba hajar sans pa ngot ki kime ki kpa jong ki martyr bat ula penne pensa yaka rengkat bat u. Kani ka long kenuksa ka baim jong ke jing iet bat ka jing IT lot jong u yaki sipai jongi. Ka jing jong u Jitendra Singh ka hikai yangi yaka jing long basisha jong ka jing idri. Para nong song snong ba iet hagini ki sngi phila bani i yaki solar panel ki basai hiki tnum yeng. Hagi jingtai ki bajrong bat wat haki office sorkaru. Ki breu menta ki lasdang ban sngo tho yaki jingdan kam jongki bat gila pediang yaki daga jingmut ke baple. Namar bakari jongi kalong kabala kerku shibon da ublai sngi. Baleng yang pendan kampura ya ke bor ke bula ai hangi. Paralok ke bor na ke sngiru ke penkelai ke jing jongki nong rep jongi. Kijuk ki lengkha, kijuk ki jing tre shitom, kijuk ki nong rep. Ndrei menta ki sok jong jing trish tom jong ki kham krau shibun. Kani ke jing kala kalawan lengba ki solar pump bat ki solar rice mill. Menta ki babon ki jela ha kelengkari. Ladap bo de ki spa teli ki solar rice mill. Kini ki solar rice mill om tang bagi la kentio ya ka yok kokot jong ki nong rap. Ndrei ki lawan ra ru ke jing shai ke bethamai ha ki dur khamat jong ki. Paralok ka devki na Bihar kala penkala ya kalawe jong ka snong jong ka lengba ka solar pump. Ka shong ha ka snong Ratanpura ha Muzaffarpur. Ban mentala khot iet ya ka da ka solar didi. Ka jing jong ka devki kam shim lalong ka basuk. La penshong kurem ya ka ha kerta ka badang red. Ka badan tang ha ka jaka ka baret. Ka jingkit kliat jong ka ru ka dani ki sangut ki khon. Bat klem ka dor ka basai syapang kalawe. Ndrei ke jingslur jongka kam shimla du satya. Kala long ke benta jongka kenhon yarap lade, ha ka bakala tip nengkong syapang ki solar pump. Nangta kala sedang ya ke jing persang ban penyo kawe, bat kala job. Ka solar pump jongka solar didi, kala penkelador ke shnong jongka. Kam menchua, ka jing ai kalong kabala atang hagi jaka ke bahe tang katto ka ni ekar ke jakarep. Ndrei menta da ke jingdon ka pom jongka solar didi, ko kapoi syapalat saupo akar. Kiwai pat kinong rep jong ka shnong ru, kiledon bentalang hagani ke jing temu jongka. Kilengkha jongki menta kilong ki bejerngam, bat ke jing kamai jongki kelanang kiostet. Paralok, kam menchua ke jing jongka devki, kala syakang hapok ki saukun ro. Ndrei menta, da ke jing sngo skem ke bapura, ke penyaj ala kakam. Kakamai kum ka solar didi. Bat ka bakam sngo tenat kalong baka pediang wat ki jingsiau ni ginong rap leng baka UPI. Menta ka snong borok kowe ke pet chaka da ka jing buram ka bakrau. Ka jing trish tom baka jingi i jingai jongka kala pensisha baka bor na ka sngi kam dei tang ka telong jong ka boarding. Ndrei ka de ka bor thamai ka bon ra ka jingshai bat ka jingkala ki snong hakal lengkari. Para riba iet haka khatsan tarik unai lor. Ngin sarakhe ke lengkho sngi kha jong engineer bakrau jongkari u moksha gundam visves varaya kum ka sngi jong ki engineer. Ki engineer kemdei tang ki nong thawi ki machine ki deiru ki karma yogi ki bapen kalai ki jing pho sneu sha ka jing shisha. Ngas ngongo da ka donot baro ya iwei pe iwei engineer jongkari jongi ban ngai khublei bat kit bok kit ruang yaki. Paralok hau nailor hi ngin rakheru ya kesngi kentang Vishwa Karma Jayanti. Haka khatnyo trik unailor ngin penan burom yu lot Vishwa Karma. Ya kini kesngi la IT shiki hinmen ki para Vishwa Karma jongi ki bah ki babon pateng kila ra shakmat ika riti dustur beruspa jong ke India. Haka kam shna jing shna ka jing tebet bat ka jing tip.
ki misteri, ki nong shna jing shna daganar, ki nong shna ksiar, ki nong shna khieu, ki barikor, ki nong shna jing shna penwandur jongi, ki lalong barobor ka nong rem jong ka jing roi kari. Ban kersha ni kini ki hinmen ki para Vishwakarma, bad ka jing no senyang ba koridor jongki, ka sorkar kala sedang ru ya ka Vishwakarma Yojana. Paralog, menta ngakwa ban pensengap ek audio recording naga benta jongpi. तो ये जो मान पत्र में आपने लिखा है ये स्टेटों के बारे में मैंने जो कुछ किया या हैदराबाद के बारे में हमारी गवर्नमेंट ने जो कुछ किया ठीक है किया, लेकिन आप जानते हैं कि हैदराबाद का किस्सा इस तरह से हमने किया, उसमें कितनी मुसीबत थी। सब स्टेटों के साथ, सब प्रिंसेस के साथ हमने वायदा दिया था कि भाई कोई प्रिंस का, कोई राजा का हम अलग फैसला नहीं करेंगे, सबका एक ही साथ जैसे सबका होता है ऐसा उनका भी होता। लेकिन उनके लिए हमने वहां तक अलग समझौता किया। Paralog, kani gadi kesur jong Iron Man u Sardar Vallabhbhai Patel. Pila ban sngow ya gajing sngow si ha kesur jong u haba Ukraine chpang gijingja ha Hyderabad. Ha ubnai ban wan unai lor ngin sekan mau buram ru ya ka Hyderabad Liberation Day. Unia udehi ubnai bangi kenmau ya gijing shlor jong kitigi riu shlor baro ki balai shim banta ha ka Operation Polo. Kumba pi baro pilatip. Ha kapor baki India kalayo e jinglat luot ha unailar ke senem syajar kendai spa sapuhnyo. Ka Hyderabad kladon ha ke jinglong ke baper bak labak. Ki jingle ben jongi nizam bat ki razakar ki lanang jor manakasngi. La penyap iki beriau wat namar bagi penher e kalama lairong ne wat ha baki ong Vande Mataram. Ki kenthai bat ki badok ki la syak penshitom bha. Ha kata kapor u Baba Saheb Ambedkar ulamaham bakane kijing e kala nangjor hado kata-kata. Hagaba khatdo u Sardar Patel ula shim kene kakam halaki jong kikti. Ula penkhre ke sorkar ban sedang ya ka Operation Polo. Hai por ibelengkot ki sipai jungi kala pelat ya ka Hyderabad na ke jing senchar donbor jong u nizam bat penlong ya ka benta jong gari India. Kari berokawai kala rakhe ya kene ke jing job ka bakrau. Para riba iet. Shano ru bapilet keleng ke perthai. Pinsa saki ke jingta ke bajeliau jong ka lariti ke India. Bat kani ke jingta kam kut tang hagi nong ba bahe. Ka im kumjo hagi nong rit. Dang chen, kanuksa ke bakta ke donut kalawan na kawai ke shnong rit ha Italy. Ka Kamporo Tondo. Hangto la play umot jong Maharishi Valmiki da ke jingburam ke bakrau. Umeya hangto bat ki babon ki reu paukumat jong ke imlang salang keledon bentalang hakne kesngi. Ki brio hangto ki bari ke thammai ne India. Ki basyong basa ha Kamporo Tondo ki dap da ke jingkemen bat ke jing sngow sarong bani i umot jong Maharishi Valmiki ubayang halor ka khendau jong ki. Kakubor bam jukot jong Maharishi Valmiki kayai beteng ban ai mensim ban yalam bat ban kentio yaki brio baro. Paralog hagaba sedang jong nu benai ha Mississauga Canada la play umat bahe jong u Prabhu Shri Ram u Bajrang Sanpuwai phut. Ka jinglong jingman hangto kaladap da ka jing IT bat ka jing sngow shit rahem bat ki brio kale shim banta da ka jing kemen ka bakrau. Umat jong Shri Ram ulawanra ya ke jing sngow sarong hagaran san social media. Hagaba ki babon ki video jong kane ke jing play ki la poi shekeleng. Paralog ke jing iet ya ke Ramayana bat ika lariti ke India menta ke lapoi shaman laki kendong jong ke perthai. Harasha dan ko ke jaka ke bla tibha ke baki khot ke Vladivostok. Bon ki brio ki itho ya ka kum kanong ba. Hakaba ha kapor telang ka jing kriat ka juhiar shaka minus arpau newat shaka minus laipau degree Celsius. Hau new benai lapan long ya ka jing peninam ka bapala hangta. Lapan i ki jing draw bala thau de ki khna ka Russia halor ki phang baper na ka Ramayana. Rengkat bat kania lapan long ru ya ka jing yakop.
Da ka basakhi ya kum kani ke jing sngo tho bat ke jing sngo ngo ke banang roy ya ka lariti ke India hagi benta bapher jong ke perthai. Ka pendap yang i de ke jing kemen bat ke jing sngo sarong ke bakrau. Para nong shong ba iet katung ilapoi artat sakabakot jong ne ke benta jong ke man kibat. Hagani ke por kari barok kawai ka ngam jeliu ha ke jing rakhe ya ka Ganesh Utsav. Hagi sngi banwan ka jing sha jong babon ki jing le kemen kan pendap ik jing im jongi. Hagi ni ki jing le kemen wat juklet ik mensem jong ka Swadeshi. Ai bagi jing ai sngob ha kin long ki balashna hai India, ai bagi jan kin long ki balathan hai India, ai bagi jing pen itnat kin long ki balashna hai India, but ai bagi jing shai kan tengshan na ki sharak balashna hai India. Haman la ke jing don kam jong ke jing im tungin jiet tang ya ke balong Swadeshi. Ong da ke jing sngo sarong kane ke de ke Swadeshi. Ong da ke jing sngo sarong kane ke de ke Swadeshi. Ong da ke jing sngo sarong kane ke de ke Swadeshi. Da ke ne ke mensiem ngidai bania chakmat kawai ke jing perta ban penpau na mela ke jong kawai ke lenti atma nirbhar Bharat bat kawai ke thong Vikasit Bharat. Paralog hapadeng kini ke jing le kemen baro yai beteng ban penlong kongsan ya ke jing le khoj. Namar habadon ke jing khoj ke jing kemen jong ki jing rakhe kanang roy nangsan. Bat paralog to yai pha bon ki khubor jong pi na gebenta ka man ki bat kumba pi jule. Ka wei pa kawai ke jing ai jing mut jong pi kalong ka bakordor bha na gebenta kene ke program. Sngob ha bania sam ya ki jing ai jing mut jong pi bat nga. Ondang ile kendo ha ka sien ke bansawan ngin se kren shu ya ki bon ki mat ki bathamai. Khuble shibon e. मैसेज आया है कि ये ऐप डाउनलोड करके इन्वेस्ट कर लो, रातों रात शेयर के भाव डबल हो जाएंगे। कर लो डाउनलोड, अगर पैसे से हाथ धोना हो तो। डॉक्टर रोगी कुमार, MBBS हूँ, MURKH नहीं हूँ। याद रहे, UPI कहता है अगर कोई आसान कमाई का लालच दे तो कहो मैं मूर्ख नहीं हूँ।